Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787321411. Na ka por sha ka por bad na kawei ka lympung sha kawei pat ka lympung ïalehkai, ki samla jong ka district Ri Bhoi ki la nang lah ban wanrah ïa ki nam jop na ki lympung bapher bapher kiba la pynlong ha kylleng ki jylla jong ka ri bad kumjuh ruh sha kiwei ki ri jong ka pyrthei. Ïa kane la sakhi hadien ka jingwanphai jong ki arngut ki nongïalehkai Kun Khmer lane ka jingïalehkai kaba ïasyriem bad ka jingïalehkai martial art, kickboxing lane ka Muay Thai, kiba la wan ïalehkai na Goa, kaba la pynlong da ka Kun Khmer Association of Goa ha Peddem Stadium, Mapusa, ha North Goa, kaba la pynlong ha ka 25 tarik haduh ka 27 tarik u Naitung 2025. Ki nongïalehkai na Ri Bhoi kiba la wanphai ryngkat ka jingrah nam kum ki nongjop bad rah ïa ka gold medal, ki kynthup ïa u samla Benison Shadap bad u Hybrid Christian E Suchiang, kiba dei na ka shnong Paham Mawleng, Arphomer, Ri Bhoi District. Ha kaba la pdiang burom ïa ki da ki nongïalam jong ka seng HYC, ha ka jingïalam jong u samla RC Thangkhiew, u briew president jong ka seng na Ri Bhoi Sepngi, lem bad kiwei kiwei ki dkhot jong ka seng. Seng Hynñiewtrep Youth Council jong ka Nongpoh Circle bad ka Ri Bhoi Sepngi, ngi la ïoh ban ïa don bynta bad ki samla Benison bad i Hybrid, kiba la wanrah ïa ka nam ka burom, khamtam eh ïa ka district jong ngi hi bad kumjuh ruh ïa ka jylla hi baroh kawei, ha kaba ma ki baroh ruh ki long ki nongjop ha kane ka jingïalehkai kickboxing kaba long Goa, baroh ruh ki la ïa wanrah ïa ka nam ka burom da kaba ki kur ban ïoh ïa u gold medal. Ka long sha ka burom na ka bynta ka jylla ka jong ngi hi baroh kawei, bad ka long ka burom khamtam eh ïa ka district ka jong ngi hi baroh kawei, ha kaba na ka por sha ka por, kum ka seng ka ju ai mynsiem ïa ki khun samla kiba don ka sap ka phong ha kino kino ki jait jingïalehkai kiba U Blei u la ai ki ka sap ka phong. Kumta ma da ka sngi kum ka seng, na liang ki dkhot jong ngi ki la ïar ruh shapoh Guwahati ban pdiang sngewbha ïa ki naduh napoh airport, bad ha mynta hangne ruh ngi la ïoh ban ïa don bynta lang bad ki, ban ïa sakhi lang bad ki. Na mynta ka dei ka sngi ha kaba kum ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi jong ngi, khamtam liang ki samla Hybrid kiba wanrah ïa ka nam ka burom jong ka district ka jong ngi. Na liang jong ngi kum ka seng ngi sngewkwah ban ong ïa phi Hybrid bad samla, na liang jong ngi kum ka seng ngi ryngkat bad phi ha kano kano ka por kaba phi kum ki khun jong ka dong Ri Bhoi phi donkam ïa ngi kum ka seng ngi kloi ki ban ïa noh synñiang bad phi, ban ïa don bynta ruh bad phi ha kano kano ka por kaba phi sngew ban donkam ïa ka jingïarap na liang jong ngi kum ka seng. Bad kajuh ka por ruh nga phah ka khubor sha ki khun samla kiba don khamtam eh hapoh jong ka district ka jong ngi. Lada phi don ha kano kano ka sap kaba U Blei u la ai phi, kam pher wat la phi wan na ka longïing longsem kaba duk kaba khaduh ruh, kam pher la phi wan na kano kano ka background ruh, hynrei kaba donkam ïa phi, pyndonkam hok ïa ka sap ka phong kaba U Blei u la ai ïa phi, pyndonkam hok ïa kaei kaba U Blei u la ai ïa phi, bad kata hi kan ïalam ïa phi sha ka burom. Kumba kine ki samla bad ngi Hybrid ïa wanrah ïa ka nam ka burom jong ka district ka jong ngi. Bad ngi khmih lynti ba ka jingwanrah jong phi ïa ka nam ka burom kan ym long tang ïa ka ïing jong phi, kan ym long tang ïa ka shnong jong phi, hynrei ka thew ïa ka district bad ïa ka jylla jong ngi hi baroh kawei. Bad nga ïeit skhem ba na liang jong ka sorkar ruh, khamtam ki nongmihkhmat kiba don hapoh jong ka constituency bad ïa u sport minister ruh, ba pynphai khmat lem ïa ki samla ki jong ngi, kiba bun ki samla jong ngi ki ju wanrah ïa ka nam ka burom ha ka jaka kaba ki don, ha ka district kaba ki don, bad khamtam ïa ka jylla hi baroh kawei. Hynrei ki khun samla jong ngi ki duh ka mynsiem, balei? Ka daw long ba ki nongmihkhmat jong ngi, khamtam ki sport minister ki jong ngi, kim ju phai khmat ban ïakner lem ïa ki song jingïarap ïa ki khun samla jong ngi kiba don ïa ka sap ka phong, bad khamtam kiba wanrah ïa ka nam bad ka burom. Nga ïeit skhem ba na liang jong nga phi, phi nang neh shakhmat, phi nang pyntlun ïa kane ka kam, ka sap kaba U Blei u la ai ïa phi, bad nga ïeit skhem U Blei un ryngkat lem bad phi ha ki sngi jong jingim jong phi, ba phin wanrah shuh ïa ka nam ka burom ïa ka jylla hi baroh kawei. Khublei shibun. Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shi sien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri, ka khot ka wer sngewbha ban ai admission ïa phi baroh ki khynnah rit bad kiba la rangbah ruh kiba kwah ban ïoh ïa ka jingai jingtip shaphang ka music bad theory bad practical. Ha kane ka music school phin sa ïoh shibun ki jinghikai bapher bapher kum ka keyboard, guitar, tonic solfa, Khasi traditional instruments, Indian classical vocal, ka drum bad violin. Kane ka music school ka ju pynlong ruh ïa ki street performance bad ki music concert ha man la u snem kum ka dak ban ailad ïa ki khynnah kiba pule ha kane ka music school ba kin ïashim bynta ha ki rynsan ban pyni ïa ki sap ki phong kiba ki don. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba kloi ban wan pule ha kane ka music school. Ban tip kham bniah sngewbha ban phone ha kine ki number. Khublei shibun.